ये स्टाइल में चलता है ना? ये स्टाइल में। हाँ। डेली। अच्छा, स्टाइल में चलता है। नोंगकंडोंग, नोंगसोर, आसाम का आदमी। हाँ। ऑल इंडिया ऐसे बहुत चलता है। हाँ, this is बूढ़ा, बूढ़ी ऐसे चलता है। Most of the people, they follow this type of trend, na? It's not true. This is the trend they used to use. But it is a wrong procedure. If any accident will happen, this helmet will just come out and you will get head injuries. So how to wear? Also, na? You have to wear like this. Like this, full protection, na? Then this one. Dait song ne u, u dam na po. This one, like this you have to wear. Te na kane em, da ka yung knar kane thik thim lele. Ka sit rum sit chure, ka sekut. Da ki tulon, thiah no, kane ka aida ya ki, ka kmut kmat. Secondary helmet, the pillion rider. Te une u nongshong hadien mo, une u dei ban tap bha kumne. Dei ban tap kumne, une ruh. Dei ban ne kham long, kham tight mo. Kumto. Te lada une ruh khana, bapli um tip mo. Te lada une u pal ne u, men ba mi kai, une sino um tip, um tip la phi pyndeng, mut. La pyndeng. Lada pyndeng dal die um tip da. Namar dang lui lui. Um tip ka bha ne sniew ne. Dei ka kamram jong nongñiah. Khmat rim pynbiang. Kane jingkpat. Stop. ठीक है। बेटे, वैसे रखने दो, रखने दो। अभी वो चलाने दो, इंडिकेटर देके ना। You drive the scooty, you put the right one and you move, move. Peit kata, ïa ini ba, phi ïa ka nuksa ïa phi. Peit bha. The middle, middle. Phi nang ba, phi nang ba, ka long ka jingmyntoi ïa baroh ki nong ban thang ïa ki indicator haba leit ha surok ba. Khamtam lada phim thang ïa kine ki indicator ka long kaba ma kiba bud nadien. Shano phi leit shano phi wan, wat bud hadien ïa phi ym tip. Lyngba la jingthang ïa kine indicator, mynta bud hadien ïa phi u la sngewthuh. Wat ka bakla. Seat belt properly will fix. Te mynta ngin ïa peit ka seat belt, ngin ïa hikai kumno ban ïa check. Hato ka biang ne em ka jingdeng ïa seat belt ne ka bakla. To ngin ïa bishar mynta hangne. Khnang ba lada ka bakla ngin ïa pynbeit. Two, five. Two. Okay, na? Now we'll play this indicator one, na? Indicator. How to take side. If you give right side, you have to move right side. If you give the indicator left side, you have to move left side. आप मालूम हुआ ना क्या बोला हम? आप जब right side indicator देगा, तो आप मतलब राइट साइड से पास करेगा। अगर लेफ्ट साइड में इंडिकेटर देगा, तो left side travel करेगा। ठीक है? एक सेकंड। अब बता दो। बता दो, बता दो। Te mynta seat belt, seat belt ka long kaba dei reverse ka. Mynta ki dei ban deng kumne. Yeah. Don ba shuwa. Nadien, nadien. Kato ka bakla. Kam dei rukom deng. Te deng kumne, te mut ka safe bha. Lada ka kali ka seat thum kumno ruh, wa shong tu, la sah ju. La lait na ka jingkhuh ki body ïa kali hapoh. Ka la ïada bha. Hynrei lada phi deng seat belt, ka mut jia ba kali driver brake kynsan. Une nongshong poi shakhmat, tyngkhuh ïa ka ïit, tyngkhuh ïa ki kino kino ki nar ki bynta jong kali. Te u ïoh ka jingmynsaw. Te une u belt u long ba myntoi bha na ka bynta jong ki nongñiah kali, naduh kiba heh haduh kiba rit, namar ba ka company ka la shna khnang ban ïada ïa ka jingim lane ka jingmynsaw jong ki nongleit nongwan ki ban shong ha ki kali rit ki kali heh. Ba ki National Highway, ki SSC jong ngi, lane sha Guwahati, lane Shillong, ruh kumjuh ki ban pyndonkam ïa seat belt. Ba long ba une seat belt ba shu buh kai company, ym don ïa dei ei. Kumba u sar mynne, shu deng dep rukom tang ha khmat pulit. Kiwei kin peit. Thang sha shiliang, sha ka diang. Sha kali pat leit sha ka mon kein. To. Leit. Te haba phi ïaid kumtu, ka bakla ne em, nga nadien shano, ngan tip, ngan bud nangne. Kane ka signal ka thang leit shito. Hynrei leit shane nga bakla ne em, nga bud nadien. Nga kum tynrah ne em ne kali. Ba ha kane ka rukom ba bun sien ba ka jing accident ka jia bad man na por sha por. Namar balei, ba na khot, u mai decide nga shano leit. Nga nadien ngam tip shano. Mynta thang ïa ba dei ban thang. Phi mut ba leit sha ka diang sha ka mon mynta. Sha ka mon. Te thang sha ka mon mynta pyni phi ïa. Thang sha ka mon. Te peit kane u leh kumba dei mo, kane ba dei. U leh sha kamon, thang sha kamon. Phi dei ban leh kumne kein. Nga kyrpad ïa phi, phi dei ban bud ïa kane ka rukom. Te mynta ha kajuh ka por nga hikai phi kane ka four lane, four lane. Kane ka four lane, kane ka NH6, kane ka surok Nongpoh. Te tang ka jingshna ka jong nga jong phi ba la kwah buh style. Te kwah ban style kali i buh kum kine. Te ka long bakla ne. Te wa shu ei ba nga batai phi ne. Tang ba nga kyrpad ïa phi ba shai shi buh kumba company kan buh noh mo ba. Te sa kine te ruh ngi shait buh kine ba heh kumba la batai mynne ka long kane kali ka long tlot bor namar ba ka la pher ïa ka tyre. Ka dei kane ne ka la tlot bor, te tlot bor ka mut tang katno, kam ne sem kane kali ka engine ruh ka duh kloi. Ne la batai teng. Te sa kum kine ki light, LED light. Kum kine nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban wen noh lane ba phim dei ban teh ha kano kano kali. Lane kali heh ne kali ruh sngewbha wat nym teh kum kine ki LED light. Namar ba ki ktah lut ïa ki nongñiah. Ñiah kali rit kali heh. Haba ïaid kine kali nga mut ban leit shatai ngam ïohi ka surok. Nga hap ha kiew ne hana. Te nga kyrpad ïa phi ba sngewbha wat buh da kane. Ïa la phi buh kum kine. Namar ba kine ki ktah ïa ki briew ba wan pyrshah pyrshah ïa kali. Pyrshah pyrshah ktah. Namar ba la kane kine ngi shu kynwei pat kynwei pat. Hynrei da sngewtynnat ïa ka shai bha ïa. Na jaka sha ïa i ba dang kine, hynrei da mynta ngi wei pat ka ktah.